Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ha ka 7 tarik u bnai Nailur 2021, u Myntri ka tnat PHE ka sorkar jylla, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, u la ong ba um shym la kyntait ïa ka jingpan jingkyrshan ka sur ki nong Mawlai, hynrei u la kyrpad ïa ki ba kin ai por ban ïakren ha ka kynhun Regional Democratic Alliance, namar kum u briew ba don ha ka sorkar, kam bha ban shu leh marwei. Kane ka jingpynshai u Bah Renikton ka long hadien ba hynnin ka sngi ki nongïalam ka sur ki nong Mawlai ki la phah soi ïa ka shithi ban pan jingkyrshan ban suspend ïa ki heh pulit kiba siat ïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew, uba dei u General Secretary barim ka seng be-aiñ HNLC. Kaba dei bad ka jingmih katto katne ki kur khubor kiba la thoh ba nga nga la kyntait ban sign ïa ka shithi ba la phah na ka liang jong ka sur ki nong Mawlai. Nga kwah ban pynshai ba ngam shym kyntait. Nga la burom ïa ki, ngi la ïakynduh da ka jingïaburom kylliang iwei iwei pat. Bad ki ruh ki sngewthuh bha, nga la express, nga la batai ha ki ba nga nga dei u MLA uba don ha ka sorkar, nga dei ruh u minister jong ka sorkar. Te kam long ïa nga ba ngan nang leh marwei marwei kaei kaei baroh. Ngi hap ban shim ïa ka collective decision, ïa ka jingïarai lang, khamtam ba ngi don ha kane ka group ha ka RDA. Ngi donkam ban ïoh ïa ka por ba ngin ïa discuss, ba ngin ïa syllok. Nga la kyrpad ïa ki ba kin ym sngew kyrkieh ïa kata, kin buh ha nga ïa ka shithi, bad ba ngin ïoh ban ïakren, bad lada ka dei ban sign ngin ïarai lang ban ïa sign baroh khoit. Da kajuh ka sur, ym dei ba kan mih uwei un mih da kawei ka sur, uwei pat un mih da kawei ka sur. Nga la kyrpad ïa kata ïa ki bad nga sngewtynnat ba ki dei ki briew kiba sngewthuh. Bad kam shym don kata ka jingmih da ka jingdom, da ka jingbitar, da ka jingsngewsih. Ba ki la mih na ïing ruh ki la mih da ka jingïasngewtynnat. Bad ki ong ruh ki ktien ngi sngewthuh Bah Renik. Ngi sngewthuh ïa ka position jong phi. Ha kano ka position phi don, te ngi sngewthuh ïa kata, bad ki kren da ka burom da ka akor, nga ai khublei ïa ki ba ka don kata ka jingïaburom kylliang iwei iwei pat. Te nga kwah ban clarify ba kam shym don kano kano ka jingkyntait, kam shym don kano kano ka jingsngew pyrshah, hynrei ka dei tang kata ïa kaba ngi donkam ka por, ïa kaba ngin ïa pyrkhat lang, bad ba ngin shim lang kano kano ka jingrai da kaba ngin leh lang. Te nga shu kyrpad ïa kata, kumba ki nongïalam jong ka sur ki nong Mawlai, ngi ïa sngewtynnat, ngi ïa burom kylliang iwei ïa iwei. Te kyrpad ïa baroh ki khubor ruh ba kin thoh ïa ka jingshisha, ïa kaba ngi kren, ym dei eh ban ïa shna lajong ïa kita ki headlines kiban ïalam bakla ïa ki paidbah. Nga kyrpad ïa kata ba la ka long kaba lah ïa ka khubor baroh khoit sngewbha ba ngin thoh ïa kaei kaei kaba shisha, kaba jia, kaba ngi kren, khnang ba kan ym ïalam bakla ïa ki paidbah.